Lada ngong pi tang na ka jait kala banwanra ka jing ka jinglong khasi ka jompi kala banwanra ro ka jing bapinyo ya kata ka SD certificate ka jompi kata ka long ka chedel tribe ka jompi pinsungo gumno tharai amara kini ki ski barang shudam don ki ying ki sam ki balali apply nam ta ka khasi certificate ka jong ki tamba ki khlam yo kadao ka de tang na ka chan per kini kita yo barang shudam bon ki debate ki balai karan pangkane ka khasi tradition kan ka khasi lineage act ying hasem phila banyo sungo ka Porsche ka por phila banyo sungo ki WhatsApp group na ka Porsche ka por dan ki brio ki ba ang baya ka act la snack nang ban protect ne ban care banda ban smile ka jinglong khasi ka jongi dan ki brio ki la ban mi ki jingkali ba kane ba kala ban wanra jinge la sai singi ka tribal status ne kata ka jinglong tribal ka jongi ba kala wanra jinge ru kumjo akalawe ka hapo ka khasi society ka jongi the shabang nya jet liang hakane ka menta yang nya so thok khnet pangkaan kublesh buni pibaro and I welcome you back to Word Windel. Deka bening kong dog mangin stang ka ba play balashna ya gane ka an ya kane ka Khasi Lineage Act ashna house nam ka kanais pa kanai pinyo da ka Khasi Hills Autonomous District Council perkabenta ka bakraw tam jong kane ka day ban care banda ban smare ka ta ka Khasi system ka jongi ka ta ka long ka matrilineal system ka jing ajat per ka jing bot ka jongi ya ka kor na ka liang kami ka jongi deke ka ni ka an ko ong ka section ka balai ong balada ka kami ka di Khasi ko pau de Khasi ya ki khonu la la ban itu ya ki kami Khasi bar lada ki aja chak kami ki lan penitu ya ki kami Khasi bar ki la aru ban yo ya ta ka shedel tribe ko jongki ha ka section ka balai ka b part ka ong komno lada ka kami ka di Khasi ba ko pau de non Khasi kat kum ka jinglong jong ka ak ki khon ki la ban itu ya ki kami Khasi lada ki bot ya ki conditions ni ki khon ki de ban bot ya ka Khasi custom ko jongki ka ta ka arti de store ka Khasi ki de ban tip ban kan Khasi ide ban nang ban thok Khasi ba kim de ban kantat ya ka jinglong Khasi ka jongki ne ban bot ya karti du stur jong ko pa obam de Khasi ka section ka balai jong Khasi par kong gumno akane ka banda bat bon ki brio ki ba sok thok baklai kane ada ko pa de Khasi kami ka de non Khasi num yo ya ka ta ka jinglong Khasi ka jongki nama em kamde kamlong gumta nama ka section ka balai jong si ka ong gumno ada ko pa de Khasi ka kami ka de non Khasi kirang la ban yo ya kata ka jinglong Khasi ka jongki khon kirang la ban yo ya kata ka jinglong Khasi ka jongki da ka bale da ka tangjat ke kata ka tangjat ka long ba mut ban kala ya ka ne ka long ying long sam ki ha ban kala ya ka jat ka jongki shau pa na ne sha ka we ka jat pila banong mata balada ka ne ka biang ada ka ne kam don jinge klumar hang no bentaro bale banong don kata ka jinge thot pan ka jinge thot ka long ba don ka tu ka ne ki long ying long sam ki balali apply nam ta ka SD certificate ka jongki ta ba ka shakantan kadao ka dei ba ka jing ai jat ka jongki shau pa ada ko pau de Khasi ka kemir ka de Khasi tamba ki khon ki ajai chokpa hangtang ka wara ka jing ke HDC ka barem ko ong namar ka Khasi society ka jungi ka bot ya kata ka matrilineal system bat ka ne ka de kata ka basis ka ba kongsan bhaban itu yangi ko mongilong Khasi ya ka HDC ka ong ruba bangin protect ka ne ka Khasi custom ko jungi ban protect ka ne ka riti dustur jungi Khasi ki jungi ban care banda ban sumarro ya ka jinglong tribal ka jongi na kata ka daw ki bo ban bot bet ya kata ka matrilineal system ka KHDC ka batumay pat ko ang ba lada ka ne ka bentag la apoy hapokot ka habang siya abi hapokot na marba iklem to hapo ka ag kang bang ide ban bot pat ya karti ka dostor bala de bo lupa na ka ne ka ag de dan ka tu ka ne ki longing long sempan ki bala ong ba lada briu hiu de Khasi pat uburo ikini ki requirement jo ka Lineage Act tambatang na ka daw jong ka giant pisngo kop tribal Pynduh no ya kata ka jing itu yangi kum ki Khasi ba ka jing itu yaki kum kita ki schedule tribe na kane ka disagreement kane kam mentagal apoy do kot bakil afai ka PIL ba kumno tang na kata ka jat ngin do no ka jinglong Khasi ka jungi ngin do no ya kata ka schedule tribe ko jongi te hang ne ka debate ka ba crowd tam kalami mar kane kam de shutu tang ka way ka debate ka ade ka legal but ka social issue hapo ka state ko jongi brokaway nakajiksko ko junga am ka jingli ka bakraw ne date tang ma kumno bangin protect ya kata ka matrilineal system and ka bakraw ko long ba kumno ngin protect ya ka system ko jungi pa kilaway ko jungi la singiro kinum don ko no ka jinge kata kan ni panikong do namar ni kam de ka debate tang na ka wekalyang nasoko baka debate ka de long equal nam da pro arliang namar lada kan ni ka jingker din da smart ka long tol no am kiblio la singin sanon to ka jingtiang ba ka ne ka Khasi ka karti dostor jong Khasi ka jongi ka la banja bai la ka por ka ya na ka por ka la banja kata ka de ka opinion ko jong amar way but nga respect ro iki brege wala ka opinion ko juping ila banya kran pangataro so kapag jikli ang ne ka long ba pumnong ngin protect ya ka identity ka jongi na ka ba
penting na manuan rakyat kata ka equality kata ka fairness apa ka an kunjungi. Berkoi kena video ang kapan tip na pimenta. Ada place ngoy kan ka Lineage Act. Isong kop try baka ni ka an ka protect ya ka Khasi identity ko jong ine. Isong kop baka di manuan rasyo ka jing penkala kan ni ka an. Sa penting nga ba comment section. Tengam don issue ban on kan ni content but please ngoy happy kan video what num clear pin like, subscribe and comment kom share kan ni video stiki video ibang kapan pa. Please muni pi bawag iba pa. God bless you all.